ya ka birthday ula dia lau kun ma we u ba nge tha u unam ja su ku ras kam ka long un yo ya jing em bakin ja neng ka ta ka long ka jing em bom su ko ka jing khat ka long ya pi bat nga tuan bana tihu try ba pa Jesus Christ udang kon wan sanga da le walam pen slam shu ba ka por chi sha kala diru ka jing em nang ni na pu thei shan kan wa apagila yo dang try men si ru long ki para your life em doing in nam tum sarwaya po but to hey idan ka ben ta ka ba cloud but u play man ya la bya ka khu pon sha ki we kat ba po ring I ka dang do ha put hey ka jing kot ka lo ya pi bat nga tuan bana tihu try ba pa Jesus Christ udang kon wan sanga da le waram pen slam shu ba ka por chi sha kala diru ka jing em ni na pu thei shen kan wa ngin embat namal kabalang nambat ki kambarongin ng yasha prang kum si para husrangin ngen basakri ngin sakiya karteng ku jisu bat ka gospel the leiling in a mantat ni padino kabay nong hasibisha ngin sayo jing kot ka lo ya pi bat nga tuan bana tihu try ba pa Jesus Christ udang kon wan sanga da le waram pen slam shu ba ka po chi sha kala diru ka jing em nang ni na pu thei chen kan wa jing em hang ni ap thei shen kan wa